ชิงดัวชิงกันมันก็เป็นลงยางีบัญชาเนียหูเปลยก็หอกเยียงสาคีวัดอายชิงอีซีกำเตะเราเชิดตาบันบวชกีกันเตียนสแนงอีไม่อีฟ้าลาโนกาเปรเทยกันโยอียางีสิมโบจิงเปรคัดกินมาเยาเลนตีทั้งยากาชารักhari ka badung wat ai bat kan lip wat bu ha po krong kamaya ka hok u barim na min wei u bin naya kani phet yap na ka thok ki rong phong ka thei da ben ko bia la di ikhtiar ka menta ki thiet men barim ka wat ka jing sta ki ne dei ban shim in ba la ling kot ngin thom sha ki clear ha ba kut ka si ngin yo khu long sia kamaya ka ho ha ba ka jing sniu ka thom bor na phang tu tem ba jing pha ya ki kan ten dang ka bam sap kan tro ba ro ngin yo i ya ka roi ka par ngi kren ken ya phi ngi la bet ban le ha ba mon ka chwat ka por ban kin thi ngim dei ban per khat ya wer ya baro ngin klet ching ya phe kamaya ka hom long yin tu ngin ke kamaya ka hok u barim na min wei u bin daya kani het yap na ka thok ki rong phong ka per thei da bin ko bia la di ikhtiar ka menta ki thiet men barim ka wat ka jing star ki ne dei ban shim ngin ba la ling kot ngin thom sha ki clear ha ba kut ka si ngin yo khu long sia kamaya ka ho
ka thok ki rong phong ka perthei da tin ko piala di ikhtiar ka menta ki thiet men barem ka wat ka jing star ki dei ban shim ngin ba la ling kor ngin thom sha ki kliat ha ba kut ka sni ngin yo khu lok sia ka maya ka hom boleh sebut